Shuwa ban sdang ïa ka program, don na pdeng jong phi phi la tip, ma nga la dep ong hapoh classroom, don na pdeng jong phi ngam pat ong. Te mynta ngin don ka program lyngkot, mo, awareness program shaphang kane ka environment. Ban sa pynshai, ban sa ai jingkren da i Sir Restone Company, phi i ine ba shon dur hangne. Te nyngkong nyngshah nga ai khublei ïa kine ki met, ïa i Sir, mo, kiba la wan ha kane ka skul ka jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa ki para nonghikai baroh, bad nga ai khublei ruh khamtam ïa phi ki khynnah skul ki jong ngi kiba don lang mynta ka sngi. Te kane ka program hi nga tharai ka long katkum ba la pynïaid ïa kine i Sir baroh arngut, mo. Kine ki dei ki dkhot jong kane ka seng Ri War Environmental Protection and Sustainable Development Organization. Te ngi sngewkmen shikatdei eh Sir ba phi la ïadon ryngkat bad ngi hangne. Te barabor hi kum ka skul ngi ju leh ïa kine ki program, mo. Te naduh dang sdang snem hi ka jingpynkhuid ka ïaid, mo. Dei ne ym dei? Shuwa ban long skul ruh ngi ïa pynkhuid. Khnang ba ka skul jong ngi kan long kaba itynnad, kan long kaba khuid. Te na ka por sha ka por ngi ju don ki social work. Dei, ngi don ki social work. Shu buh kum ha ki sngi Friday, lane last week of the month, ngi ju don ki social work. Te ngi ju don ruh ki program kiba la ïoh, kiba ngi ju rakhe ïa ka World Environment Day. Ka mut ka 5 tarik jong u June. Mo? Ka dei ka World Environment Day. Te mynta u snem ruh ngi rakhe. Mo? Da kaba ngi leh ïa u, ngi leh ïa u ki kynmaw? Ngi leh ïa u? Ïa shna ïa ki seed ball, dei? Te nga ai khublei ïa ki seng, mo, kiba la ai ïa ngi ka training, dei? Ki la ai training, dei? Kumno ban shna ïa kine ki seed ball. Dei, ki la ai ruh ki symbai. Te iwei pa iwei na pdeng jong phi, phi la ïa pynmih la i bor i buit kumno ban ïa pyndep ban shna ïa ito i seed ball. Te phi la ïa rah ïa ki sboh, ïa ki jingdonkam baroh, ki baroh kiba la ai ha ka training. Te ngi la ïa shna, te ngi la leh ïa u, ngi la ïa leit kawang ruh, dei. Te ngi la ïa thung ruh ha kine ki bynta ki compound jong ka skul ka jong ngi. Ngi dap ruh da ka jingsngewkmen kaba khraw, ba kum ka seng ha ka jingïaid ka jong ngi ngi la ïoh leh shibun ki kam. Ngan ïathuh ka kyrteng ka jong nga ka dei Parmingstone Khongmalai, nga dei na ka shnong Nongbanan Chatsngi, nga sah ha ka dong Umrem. Bad nga dei uwei ki member bad u chairman jong ka unit hapoh Umrem jong kane ka REPSDO kaba lyngkot lyngkot. Bad khyndiat ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka kynhun kaba rit. La seng ïa kane ka seng ha ka 13 tarik jong u bnai ba hynñiew jong u snem 2019. Bad ha kine ki san snem tam kiba ngi la ïaid lynti, kumba jan 2800 tam ki kam ngi la lah ban pyndep ha ka jing kumno ngi lah ban sumar bad ban ïada ïa ka mei mariang ka jong ngi. Bad ruh ha kane ka thaiñ Ri War ka jong ngi kumba 54 tylli ki shnong ngi la ïoh ban buh ïa ki unit kiba pher bapher jong kane ka REPSDO. Bad ki awareness ha ka man ki shnong la ka jan kumba 80 tylli ki awareness ha man ki shnong. Bad kumjuh ruh mynta ngi ïaid shakhmat ban ïadon bynta bad ban pynsngew lang ha ki skul. Bad mynta ngi la ïoh ban rung ki skul kiba pher bapher jong ka thaiñ Ri War ka jong ngi ba ngin pynsngewthuh ïa ki jingkordor jong ka mei mariang. Bad ba ngin kumno ba ngin sumar bad ban pynkhuid ïa ka. Te ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kine ki san snem tam kiba la dep, ngi ïakynduh shibun ki jingeh ha kaba ïadei ba ngin ïasnoh kti ban pynkhuid lane ban sumar ïa ka mei mariang. Shibun bah ki jingshah kren beiñ, shibun bah kiei kiei kiba ki briew ki shah kren shah kynnoh. Hynrei ngi da ka jingmut kaba skhem kum ki member baroh bad ki unit baroh ha man ki shnong ba ngi ïeng skhem ba ngi trei kaba bha bad ngi leh kaba bha, khamtam ïa ka mei mariang. Phi lah ban sngew lyngngoh ba kum ka kynhun barit balei ngi trei ïa ka mei mariang, balei ngi phai khmat sha ka mei mariang ka jong ngi. Nga tharai phi la tip shibun ki kynhun lane ki seng kiba pher bapher kiba phi la ju ïohsngew, ki trei shaphang ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei kane ka kynhun kaba rit ka jong ngi kaba ngi sdang na kane ka thaiñ Ri War ka jong ngi ka long ba kumno ngin sumar bad ban pynkhuid ïa ka mei mariang. Namar ba